Khublei step ïa phi baroh ki paralok parajor, ki para bangeit ba ïeit, ki ba ju sngap bad shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ju wanrah sha phi man la ka step. Bad ha kane ka step, ka bynta kaba nga kwah ban ïa sam hapdeng jong phi ka long kumno u briew lane ka briew ki lah ban im ha ka lynti kaba dei bad kaba beit. Lada ngin peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei, na ka Proverb lynnong kaba 22, dkhot kaba 6, ka ong kumno: To hikai ïa u khynnah ha ka lynti ba u dei ban ïaid, te un ym kynriah noh wat haba u la tymmen. Ngi ïohi ba ka ktien ka jong U Blei ka pyni bad ka ïathuh ïa ngi ba donkam ban hikai, ban sneng, ban pyni ïa u briew lane ka briew naduh ba ki dang khynnah. Bad haba la pyni ïa ki, kin ïaineh haduh ba kin rangbah ïa kata kaei kaba ki la ïoh ïa ka jinghikai. Bad ka jingkylli ka long kumno bad da kano ïa kaba ngin hikai ban sneng bad ban pyni ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Nga kwah ban ong ïa phi kane kawei, dei tang da ka ktien ka jong U Blei kaba long ka sharak ki kjat jong ngi bad ka jingshai ïa ka lynti ïaid jong ngi. Ka Salm ka lynnong kaba 119, dkhot kaba 105 ka ong: Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga bad ka jingshai ha ka lynti jong nga. Ngi sngewthuh ïa kane kawei ba ïa ka sharak la ju pyndonkam ha ka por mynmiet ne ha ka por ha ka jaka kaba dum, ban ïohi, ban ym ur, ban ym tyngkhuh, ban ym hap, bad kumjuh ruh ban poi sha kata ka jaka kaba ngi mut ban leit. Ngi pyndonkam ïa ka da ka sharak. Bad kumjuh ruh ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por la pynsyriem ïa ka kum ka sharak. Namar lada ka ktien ka jong U Blei ka don bad ngi, ka pynlah ïa ngi ban ïohi ïa kaei kaba dei bad kaei ka bym dei. Ka ktien ka jong U Blei ka bat ïa ngi ban ym hap ha ka pop. Ka ktien ka jong U Blei ka ïalam ïa ngi ban poi sha kata ka thong bad ba ngin poi, ba ngin im ha kata ka jingim kaba beit bad kaba ïaid ha ka lynti kaba dei. Lada ngin peit bad nga na ka shithi kaba ar u Timothi, lynnong kaba 3, dkhot kaba 16, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno: Ka jingthoh baroh ka long kaba la pyrsad mynsiem da U Blei, bad kaba myntoi ïa ka jinghikai, ka jingsneng, ka jingpynbeit ïa ki jingpynmlien kaba ha ka hok. Ngi ïohi bad ha kane ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei ba ka jingthoh kaba kren shaphang ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl, ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba hikai ïa ngi ïa ki jinghikai bad kumjuh kaba sneng ïa ngi bad kaba pynbeit bad kaba pynmlien ïa ngi ha ka hok. Haba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi, ka hikai ïa ngi ba ngim dei ban ïaleh markylliang. Lada ngin peit na ka ktien ka jong U Blei, ka hikai ïa ngi ba ngim dei ban leh markylliang. Lada ngin peit na ka Gospel jong Mathaios lynnong kaba 5, dkhot kaba 38. Bad shuh shuh ka hikai ïa ngi ba ka dei ïa ngi ban leh isynei ïa kita kiba shem jingeh. Ngi lah ban shem na ka Gospel jong Mathaios lynnong kaba 6, dkhot ba nyngkong. Bad kumjuh shuh shuh ka hikai ïa ngi ka ktien ka jong U Blei ba ngin long kiba sngewrit, ïa kaba ngi lah ban shem na ka Philippi lynnong kaba 2, dkhot kaba 3 ter ter. Bad kumjuh ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ban long kiba kohnguh, ïa kaba ngi lah ban shem na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesos lynnong kaba 6, dkhot kaba nyngkong ter ter. Bad ym tang kata, hynrei ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi bad ban ai ruh, bad ba ngi dei ban ai sha ka kam ka jong U Blei khnang ba ngin ïoh ïa ka jingkyrkhu. Na ka kitab Malakhi lynnong kaba 3, dkhot kaba 10. Bad ym tang kumta, hynrei ka hikai ïa ngi ruh ka ktien ka jong U Blei ban ïa map paralok hi, kaba ngi lah ban shem na ka Ephesos lynnong kaba 4, dkhot kaba 32. Bad shibun kiei kiei kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa nga bad ïa phi. Bad ym tang ba ka hikai, hynrei ka sneng ruh ïa ngi, ka kdew, ka pyni ïa ngi ba kam bit ïa ngi ban ïasylla bad ban ïakit lem ryngkat bad kita kiba leh pop. Hynrei ka dei ïa ngi ban ri ïa lade da ka ban im ka jingim kaba sngur, ïa kaba ngi lah ban shem na kaba nyngkong Timothi lynnong kaba 5, dkhot kaba 22. Ka ktien ka jong U Blei ka sneng ïa ngi ba ka dei ïa ngi ban ri bad ban sumar ïa la ka longïing longsem. Na ka Banyngkong Timothi lynnong kaba 5 dkhot kaba 8. Ba ka ktien ka jong U Blei ka sneng ïa ngi ban ym bit ïa kaba ngin tuh, ym bit ban pynïap, ym bit ban i kwah ïa kiei ba dei jong kiwei, ym bit ban klim, ym bit ban leh awria, ym bit ban leh sniew ba ïano ïano ruh. Shibun kiei ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ïa kaba ngi lah ban shem na ka Exodus lynnong ba 20 dkhot kaba nyngkong ter ter, Markos lynnong ba 10 dkhot kaba 17 ter ter. Ka ktien ka jong U Blei ka sneng ïa ngi ba kam dei ïa ngi ban don kata ka jingïasaid nia, hynrei ngi dei ban long kiba jemnud. Ngi lah ban shem na kaba 2 Timothi lynnong kaba 2 dkhot kaba 23. Bad kiwei kiwei shibun kiba ngam lah ban ñiew lut ha kane ka por. Ba ka ktien ka jong U Blei ka sneng, ka kdew, ka hikai, ka pyni ïa nga ïa phi. Ba lada ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei hi ka hikai ïa ngi, ka ïalam ïa ngi ba ngin im ha kata ka jingim kaba hok bad kaba beit. Na kata ka daw, paralok ba ïeit, ha kane ka step nga kwah ïa ka ban kyntu ïa phi, nga kwah ïa ka ban pynkynmaw ïa phi ba to ngin pule na ka ktien ka jong U Blei, to ngin wad ïa kata ka jingstad na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane kawei, ba ki briew kiba don ïa ka ktien ka jong U Blei ki dei ki briew kiba don kata ka jingstad Blei kaba hikai ïa ki ban im ha ka lynti kaba dei. Nga kwah ban ïathuh ïa phi paralok ba ïeit, ba baroh ki jinglong bad ki jingim kiba ngi dei ban leh bad ba ngim dei ban leh, naduh ba u briew u wan sha ka pyrthei bad haduh ba u briew un leit noh na kane ka pyrthei, ngi lah ban ïoh jinghikai, ngi lah ban ïoh ïa ka jingsneng, ngi lah ban ïoh ïa ka jingtip tang na ka ktien ka jong U Blei kaba long ka Baibl. Shibun kiei kiei ki kot kiba ngi lah ban pule, hynrei kim lah ban sneng lut, kim lah ban pyni lut ïa ka ban hikai ïa ka jingim ka jong u briew naduh ba dang kha haduh ban u leit na kane ka pyrthei. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane kawei, ba tang ka ktien ka jong U Blei, tang ka Baibl kaba hikai, kaba sneng, kaba kdew ïa ngi ba kumno ngin im, kumno ngin leh, kumno ngin ïaid, bad kumno ba ngin ïehnoh, bad kumno ïa kaba ngin shim, bad kaei kaba ngi dei ban leh. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi. Bad to U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka step. To ngin pynlong ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Trai Jisu Blei ba kordor, nga wan ha khmat jong me ha kane ka step ïa ka ban duwai na ka bynta kine baroh kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me, A Blei jong nga. A Trai, to isynei ïa ki, ïarap ïa ki Trai, ba kin nang ban wad ïa ka ktien ka jong me, ba kin nang ban khmih ïa ki khmat sha me, A Blei. Namar ka jingïarap ka long na me, tang na me, A Blei, uba lah ban ai ïa kata ka jingisynei kaba lah ban pynim ei ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei. A Blei jong nga Trai, nga duwai ha kane ka por, Blei, ïarap ai bor ïa kine baroh ki paralok parajor kiba sngap ïa kane ka jinghikai. To kin wad ka jingstad na ka ktien ka jong me. To kin ïalam ïa ki khun ka jong ki ïa ka ban sngap ïa ka ktien ka jong me. To kin sneng ïa la ki jong ki khun da kaba kin ïalam ïa ki sha ka ïing ka jong me ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Namar dei tang ka ktien ka jong me kaba lah ban pynkylla ïa ka jingim ka jong u briew. Dei ba dei tang ka ktien ka jong me kaba lah ban bat ïa ka jingim ka jong u briew ban im u briew uba beit bad ban im ta ka jingim kaba dei ha ka jingim kaba im ba ngi im man la ka sngi. A Trai Jisu Blei ba kordor, nga duwai ha kane ka por, da ka bor Blei ka jong me Trai, men pynkhiah, men sumar, men pyllaitluid ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba Nasareth. Nga duwai, nga pan ïa kine baroh. Amen bad amen.